hagani kapor ngai kublei pi baro pi para ba syakri yo tura Jesus Kristus nong pen iman suspa ngai kublei ke pia kateng ke jong tura Yesus bat mentang don ni apa ane po bypass umroy bat ngadang wandu naga syakri naga ministry bat ban syakri ki breu dia kateng ke jong blei ke gospel ke jong Jesus Kristus bada kini kapor ngakwa ban ai Jingphla kendian ese don na feel ki bayu i kini ka live video kan kapor ki bapai kini ka live video ese da don na feel ki bahaya ngasem jong fi ki bekendu e ke jingpang ke jingstom ki bekendu e ke jinge ese pi kwa ban phai sotrai pi kwa ban lai no na ke jing sate sakum ka kian ha ke jingkerni ki ki jingmlin basneu ha kanu ka benta namar gani ke de mensim boman ka bate e ke jingim jigi breu ka bayalam bandring maraw ke jingim jigi breu bat ngakwa ban ai Jingphla kan kapor ba minim kamit ka banganang duai wi long kami na po fun idon ke jingpang ka ba ong ba don jingpang pot sedem ka don ka jing tera po sedem ka jingpang jong i bat ini kong isa sikini ki tan sikini ki tan umroy ngak klempat yo ban len bat ini kong ide ba stam ba ila yo khiah I fun minim step I text de message nga bat yo ngala yo khiah na ke jingpang bat utrai la pen khiah nga hoi kamdei ke jingpen khiah jongan ne ka ba ngale kamba manga ndai di tura jisu nga dei tong nong pun kongo na ne taw nong ra ya kata ka kubor ka bah ka jong blei ban kran pen sawa jing di bri bom pat yo sngew ye gospel bikin mat dan yo sngew ye gospel bangange e keni ka por page keni ka live video se don fi ki badan ke jingpang system ke jile ke tu hang di smusi utrai pelak fi na kata ke jingpang omton kanu ka bomla akhmat jong turai baro akhmat jong turai sukulong kebala fi ka bible tin joblei ko ong Israel nang ka basam fly ka basau sam ha ka por bo jisu 4 wan ka perthei Isaiah prophet joblei la dep itu lupa baru ong dage jingjep sam jong jisu pan khiah ye kita ki jingpang jongi ha kamet fi ka dep don ke jingkular ka tin joblei ha ka old testament ha ka kitab jong Isaiah ngai tu prophet Isaiah banyenge ya kini kapor ba view I kini ka live video video slow ba ka tin de jumlai ka don bor ru kata ban pen khiah ban pelai ki beri ngi jingpang ngi jingge ba ka bible ru ko ong naga gospel Matthews nong ka ba khatwei ka abu prau jisu otawan hanga phi baro ki ba thai ba ki ba khiah ka jingkit dengan penjam esi video ngi jingkit aga jingin jopi kata ka jingkit aga jingkit ke jingele ngenge aba video sngo wi kene tin ke jong blai ke banga kren ba kan ka live video blai wan ban siam fi blai wan ban tai fi blai wan ban pelai fi bat ngara kwaru fi be pin kasanang ke Jingduwai don kam ye ke jing kasanang jong fi ke Jingduwai ban nga angu don fi ke ju kasan yang aru ke Jingduwai ngenge blai kurkui fi bless fi bar kani ke de ke sngi sonde ke de ga ke sngi jong ke jingkor ku ka bang don hala ki jong ki church ban syakri yo turai ban yero yo turai ban mani yo turai bangenge kedi kapor bleng kur kui fi ba kan tin ke jong blei ni don kam ye ke Jingphla ke jingpen khiah ba jana jong turai ba tin jong blei ke keren yang na ke sti ke bani kong jong petros ka lonong ka ba ar kat khot ka ba ap sa uang ba de jingjep snam jong jisu pan khiah ye kita ibadah de ke jingpang jistom bangenge ye kedi kapor ada fi sha de dono jufi namar boleh fio ye ke jingpang boleh fi kendu ye ke jingye ke jingim jufi namar de kapop ka ba ko no ko ong no siti sinong rom nenong ka bandreu karkhot ka ba ar pulai ko ong ba kapai nong jok pop kolong ke jingyap namar ba dei lemba ka pop ngai tu pm vingi seyo e ke jingpang namar kani ka pop ka penia khladi ke jingde jungi pop lei ba ka bible ko ong no Israel nenong ka basan ka san khundai ke ka kong bar balai ba ka bible tu ke kran tu kong ba ko play wang Israel ong ba ka ti jong play ka ko no namar ba kadi ka pop tingki breu sa ti jong lei kan ti pop an kenen ke ka ban ti ni munu breu ba ka tin jong lei ke kren petros ka ong ba de jingjep san jong jisu on pen khiah pi hang ni ka tin jong lei ka don ke jingkulan bat pi ngai tu fiam ba ka bible ko ong no Isaiah san khonai ka ong ba ka ti jong lei kan ko no namar ba ko khot ba ong bo blei mi sngo shu I ta ye ke Jingduwai jungi nani ke ta ka jingkar pat jungi namar ba kadi ka pop ka no ye ke jingi de jungi bo blei fi ka no ta kapop ta kada fi don kan ban kala ka bot ada film kala ka bumot ayo ye play kan kapop ye show ye kan la video net brain ko puji God bless you play non ka dem fi fi ye kan kapor ngem fi kan kapor kan ke snong umroy
kini ke bypass. Kini ke bypass kini ke truk. Kini ke senong kalau lebih jenat, kini ke senong ke don kami saya ke Jingphla.